actually kat kum kecing I juga kino ki botre ya kam kecing ketok keno kendon bet hak politik si domdon kecing keno domdon kecing I le lada mentang ngai le persyabat we ngan hero yo tam lo ngan hak keno I no doubt for that hari tang we nga kwa ban request ki pai ba jong state to me ba sapet ya ki kam jong ki MLA ba kum jo ya ki kam jong ki we khnang ba kani ka state jong kan I ni kwa ba borok ki candidate kin persang hi ban le leni ban pen I gat kum kajing sio leni kajing kwa jong ki ban sio thu I ki pai ba ka bakhadu I ka de upai ba hi ba ban sio thu ban le ya ka badon kam namar kani ka de ka bor ka rights jong ki pai ba bikin jet economic khman ba ha ka chu ku kom ru lamba ka ta kajing angno jong ki pai ba ngangi scam arajar apply kham tam ba lamba kajing I jong ki pai ba ngar request ki ban ailat yangi kham tam ke UDP ke regional party jongi bakan lead ye state khnang ba ingin pen I ye ke ke bangi la ban le na bunta ke jai ban riu na bunta jong state jongi ban ngar request ru ye ki para candidate bakan ban ye contest ke ni election tang ye constituency la jong rei ya bro ki ni ki 100% ke se bangin let ban persiu thu ye pai ba ye ke ba shisha the ke boy you can talk no hadu utau put bangin hap talk hap syukore ki pai ba handre pensel thu ye ki shisha ke ek jing duna jong ki MLA leni the other candidate pensel thu ye kita ke ek motive jong ki pensel thu ye kita the ke ba yitu lamler leni da ke ba syukore ki ye ki pai ba tang ban yo ek votes katang ke ke we ki jing kwa jong na wat ye le di lu ngan persang ban le kunta banun de ban penbet ki pai ba ki materialistic mah kata de ko we ji kwa jing anu ku candidate pan contest ki archa apply election